Bentang ini dan ni saya wei pat I leader jungi mah I badang sujoy mentah hi ubenai hendai ila dan kita ka jingai bin one bet support Jaipur kena bin yo pat susu susu akan ka mai recharge desa akan ka jingai lenti batma jom pi akan ka mai recharge ka kinte me pidan ban ong ka nya pila wan man visit kumne dala di Jaipur nakaliang jonga bangawan man ngalawan nang ni na Jaipur ngalayo iya kata ka gani ka company ka dei ka baka don si siya kata ka officer ni tingam don jing after 10 show na po sa station ngan trailer kat bala ban ong lang ya perlot jonga baka niya join lang ke jing syam jong pi pat ba piwan si Jaipur fi so tenat ne gumno ne naka ngasel tenat ban ban do di ko leader jong company kumi MD jong kani ko company ro ki long muti long close bat ni tak daw ki ngisau bagi dai hagajo kerdan makiro ki klempen I dai kata ka kerdan jong ki bagi long bahalor jong ki long perlok dan ni kata jing sitla te ka ek message jong pi na manta ki brio ma ki ba em hasnong hapo khamtam hapo Giant Hills ta ka message bangan ai ka long ba ki brio ko bahbaro hapo Giant Hills nga nakaliang jonga nga ong baki day ban join kani company na mar kalong ko basyang tenat siya dagi don hapo jong kani company te ka isa ka ba PP expect ba pin kanno try pi expect ba pin kamay na kani kamay recharge iya kata ngampat la ban ong ringan 1% kat bala dengan kamay kat bala te kumtahi ko mapikwa kerman scam market box pi ba pin kamay kumtahi nama ka jing kamay hang ne kam dai ba hin kamay tan ki 1000 re ka kamay hang ne ka long bet daki 1000 daki lang ba daki phau lang ba daki crore kum jo te nga wish pi ba pin nang le bha shu ekane kamay ni cha ba pin sa yo ban pelong ye kita ki ang no jo pi ai ki si ki sinam nang wan kublai shi bonsa